Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublaya phi baro kini kilong ki khubor bamta kasni pa Israel klarwai ka national anthem jongki ka hatiba na ki rensa ni branda yeng jongki ban pen iya ka jingya kersan ka jingya trelang jongki bat ki sipai bala pedang ka thma ba pedang ka jing sistem pun ki pa Israel ki badan sa ki wei pat ki wan phai sa Israel ban yang persai ka jinglong ka basur khe jongki le no Hamas.